Kumshi benta bansa jingkan mau la Pynlong ya ka limpung yele kai football balatip kum ka night football knockout tournament ka badningkong Madan Umroi Ribhoi district. Ya gane ka limpung la Pynlong da ka tebe jingshai Umroi Football Association da ka jingthmu ban ailat ya ki samla ki bedon ya ka sap yele kai football bat ki bam yo lat ban shim benta ha ka limpung yele kai football na ka daw jong ka jingbun kam ka jongki bat ka ba Pynlong yeki ban shem jing ban shim benta ha ka limpung yele kai football ka ba minsngi. La play perdaya kan ka limpung daw MLA jong ka Umroi constituency uba daman bat lamare. Ka jingele kai ka beningkong hagan ni ka limpung ka long hapdeng ka boy zone bat ka Clarissa ha baro ka jelas ha baro ka kelas step bat ka lamit ka ribhoy zone ka kham klan bor ban ya ka Clarissa da ka bayo ban pinjob da ar lanon tim banselek kai ya kan ni ka banselek kai hagan ni ka janmis ki bajopro ay president hikmat di balembro pendira bansauran Nai president kamara ka jingela unong rem udoni unong jopo udoni